Hadien kan riu sngi bakalaja na yeng lalap no ya ka longkmie na ka wei ka jaka balong khalau bakijukhat ka krem Motbih Pamske Jakrem Jakrem hakipor komba arbaji e janmiet dakibri kibatmu banle watet banbam laban kedau bakalong kemie ka baja ka kerteng ka jat kharlingdo nyok rius nam karta na ka shnong Jakrem Southwest Castle District kalakenjo menta la khan rius ngi na do bakalaja ha ka South Rik unaitung ar haja riu ha ka por komba riu baje janmiet bat na do ka por ka klamwan phai ying shu kat gong ke jinge thu jang umentri snong Jakrem uba Pascal walang ula ong banadu bakalaja gum ka snong baro ko wei kam sham la shok that ban thau ki lat ki linti ban wat henrei kam sham poi shanu haka khatsan trek menta ubnai ki pat ba nong shong snong rengkat ke jinge trei lang bat ko police department ki la per shang ban pha wat yaka da ka ba pha lingba uksau ke nain henrei kim sham la orlong namar kala slam palat ka por ong umentri snong Jakrem Henry deitat haka janbiet jang ka arpau terik mentau benai haka por komba RBGEA lalap dien yaka naka wei ka khalau baki khat ka krem Motbih Pamske ong umentri snong Jakrem om tangkata Hadien biklalap yaka met jang ka longkmie mar kila pintip no ashki bor pulit bat ke jing toket halor kani ke jingja kalaya chakman yaka met jang ka lapin kit no civil hospital maukerwat ban le yaka post mortem